Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rlfpo Premium Meghalaya. Karila jong former producer organization Ribhoi district kabla rakhe yak tayo jong ki Nongrep yak belatip kum ka Jai Kisan Jai Vikian week haka arp khundai trik no pra arjar arpsan klapen kun no yakani ki jing rakhe kabla long habor khat sari marngar dak bapen so thu iki Nongrep banrep Khlem da Pyndonkam iki Dawai ki bakta yak koj ka khia jong ki pajba hakani ka sngi ka organization ka samru dagi spa atli ki terrep shiki Nongrep badi ki sambai jhur shiki spangut ki Nongrep ki badon hapo ki khatsan tli unit jong rila jong former producer organization ya ki jing aji ka shiki Nongrep labatai dagi scientist jong Central Agricultural University. Mai tukut mah. Zari. Kon pagkaga. 2, 3. Sebastian. Mbak Sebastian. Rosalyn.